Ka jing sapriang jong ki khubor lamler lengba ki social media ha ki nekisi ka jur bha lengba ka WhatsApp, Facebook, ka Instagram bat kum juru ha YouTube. Kane ka jing pen sapriang klumar ya ki bakum kine ki khubor thok lani ki khubor lamler ki ba om tip tikna la ki de ki ba shisha ne ki bom shisha ka khata bha ya ka shong suk shong san ha po ka jela khamtam ha ki bakum kine ki por ki ba parthai barok ka wei ka don ha pedeng ka jing shong ir na ka jing pustet jong jing pang coronavirus lani ka COVID-19. Kane ka khubor lamler ka jujaru om tang hakikam imlang salang henry ka jurung ru ah ka jeli jong ki jing sekriblei da ka ba penpur ya shibun teli ki jingi thul pa lamler ka ba penchong ir ya ki pach runge jong ki kanhun sekriblei hapo ka jela ka wei ka khubor lamler ka bala pensapriang ha keleng ki benta jong ka jela bat omla bentip yo lese ka la ban poi sekwi pat ki jela jong ri India ka ba wei usamla nang senong nong temai khatsan mer ka badan ha bernihat ula syangat ha kane ki jing sya pensapriang ya ka kerteng jong u rengkat ru bat kadur jong u lengba ki social media da ka boong ba ulawan nagari United Kingdom bat nang te lawan hiar hanong ba Delhi bat hang te Delhi pat ulai kendu ya kawai ka semla na jela Mizoram ya ka baladon ya ute ujung pang coronavirus bat ulai wan lang nanong ba Delhi shedu syagahti bat ru ha te ka khubor lamler laong ba uklem letas silade bat ya cerum ceneng hapo ka senong jong u kane ka khubor kelapan sukriat bat penting ya ka senong badru ka than bernihat barok kawai hadin baki babun ki parlok jungu ki lai keli bat na kaliang junguru ula jubab ya kejing sya ba kadai ka khubor lamler wat la ka taru ki ledon katto ka ningut ki parlok jungu ki bala persyang bah ban kiar nau neu samla kalong ka jing susi ka bakrau ya ka yeng ka sem jungu khamtam uba bishop suting ubade upa jungu nason surong ula susi jur halor ka jing pensapriang klumar ya ka bom shisha ban pensisha ya kene kubor na kaliang jong uri bonius ulah yar sya kate jaka bat lap ya ke jing shisha ba usamla nason surong ude ukhna samla bu im tang hapo ka jaka la jong bat uklem lek poi sya ki pat ki benta jong perthai lane sya ki pat ki jela jong ri ude bawan na kalong yeng longsam ke baduk bat ke bajinjar ude ukhun prangsngi jong uba bishop suting bat dikong lili surong udon arngut ki para kanthai ude udang pulih ha igno ha Shillong College hanong ba Shillong ude ru uwe na ki executive member jong aseng samla jong kate ke senong nong thamai khatsan mer keba usyong usa hagane kesingi la yoru bania kendu bat ya kran bat uba eling suting ubari orang ba senong jong senong nong thamai khatsan mer nang ta usamla Noah Kongstit ubari presiden jong aseng samla nong thamai khatsan mer bat kilapan pauru ya kejing sokya halor kebenta keba uwe na kidkhot jong senong ungat haki bekum gine kejing pen bakla na kikato ke nengut kibriu ki bapen sapriang ya ke khubor lamler leng bagi social media na kaliang jong kita kinong ilam senong kila kenturu ya ki pai ba ke jela bakam de ke babha ban pen sapriang ya ki khubor lamler negi khubor klem tetip ya ke jing shisha kane kalong ka khubor ba om de ban pen sapriang ya ki bukum kine ki khubor hamsaya ka bala shuan ra da ka kling ka tengap bam dop ut ka balong ru ka jing ijili ya ki imlang salang shudon bok ba une usamla ude baklan ke jemut jeng perkhat lada dei ba utulot ke jemut jeng perkhat kala ban poi se ke jing sosi namar kata to husiar parari teng jonga di nason surong teng pulih Shillong ignu teng syong sa snong kasan mer ng thoi panihat te mentang di Sudan ngapa trei ngon kong to pus nga i ba isen i bahing na Shillong te habang i atu bagi thot na bon dengar nga aklim serius re kata handi pala shet hadin bala sen i secretary jungi te yong ba kiwat kumdi kaptai teng nason ya nabon lepong sudai ba de manga te katakin hadin pat hadin kerkum malami gi hadin shisinge ai te kaparan lang gadur jongaru okay kiong ba ngadi manga utau ba ton ngata jingpang kum hane area jingiru don ki ba pos iba ong ba don uwe ki khana hani snong boyo ya coronavirus te subhawan husiar hanre kata gi borok ki ba lamler sudah imdi gi ba shisha tengali tes ru haga arsoterik punu match ba hadin jukata arsoterik hadin kumla sising apnuterik li tes biang namal bagi subab malam tai jepang andre katba tali ate bat kiong bakam don it's all clear tengah te hadin ba la viral ta ki par piki oh kibun ki ba keli don ketukan ne ar langut ki ba void tambahan le shuguna ba don ki ba kiba kelia Facebook ra ki ong dine ong em kadi ka fix sudah dengan la clarify Facebook ru ba kamdi ka ba shisha kai tang kawi ka kwa nong ba subha wa yashim stingi ke baro bakane ka coronavirus ni jipang ngari basir seru rata te subha shawin shubu ala hiyo ki knun ka post ru te klem na tip
ya gaji sisa ya kata amat try juga subah wanung post keluar wanung viral keluar nomor ba kan kata itu iba ngasak post mo kan kata ya ka jigim jungi ya ka society baru kue jungi yang klemon snuru kata ka de ka misinformation kata ki ong nga ba ngawan na UK na kini simlet no ndai ki ong dalawan na UK ngapo hedli kata kamla malong kan mar boros kini nai boros nim ngadon bihani asno klem ni asno Tidak banyak celana jong ikan jong tengah selong he. Hasilong pada guti Selong mat hati. te subha ba baro ipet ba pintip ba ngadi unasan surong te ngamton kuno ka jingpang ba kum clarify na ka hospital medical unju tengata kalian jongar kung kupa nasan sar ngada yos ngawi te khubor ki baro ras sik thang ado kata marba kon bamju mi na yeng bamju lai sena ro wadan bayak ti kejat jogi kimi pa te yos ngawi ne khubor ki baro tidak bisa ada kejing thang kamlong basuk ban mayos ngawi kita ki ai baro ka sinong ka thau area borni kila tiplu di ne khubor baro pakan no kan jing skursi thang ngai apa prakhat kebasyong nor kila ibeng sibenta kelam da semau e kata mabiang kata ka banga skursi ado kata kamu su aingu yo boleh bagun jiang ini ki ai baro tak ini nakaliang jangau kumunong pen nakmi nakasinong katau berkawai kumunong yalam posnong Maria sin sengaw yang ni kubor kaba na video na blog upun yang uang don kita gi kerteng posnong jongpi hatu day mo ngong lada day kata kerteng kata kejaj te don te ngasngau bakalong hakata karukom udang suwan na siya te ngaru ngasngau lengo balai tu kena samlawan wan sebar ba udon bae ang ne kata ka jing ngulong jung ate Maria kut ka telepon bat video ngaru ngafon na se ut te haden balayo penyekren batu te ong kamdai kumta te ngaru ngapentip seki ba umdai mau te ngaru ngasngulong ba unason ubreu badok samlau badok balai unlek ceduk yuge maru ban yalam yo te nakaliang jonga ngasngeu lengo bat ngasngeu bayong kan hanga baba ngaperhat te kakubor ka ba sapriang boros kata nabenta jong uba ulai kata kajaka rengkat bat ka samla menipur usyong hakaple te kata lelai ka bangasngeu kumno mo tau kena adu kata te ngapun si o ban ngaya keren bat o te ong kamya bat ngadang yo iru ha kato ka kanu tarik arpuai tarik ke ba ngidang ya baham ya lang ne ngidang ya udang ya syat ya te ya krek ya kram penbit penbiang ya jing kapat deh jong wei yo nong so sinong jongi te hakata kapor ngadang yoi bawan pat kum kita ke kubor sengolongo te nakaliang jonga ro nga ban halor kene kum ba une unason yathu ya kene ke kubor sengau bha delete no yakino kino ki babat yene kubor sengau bha wat no ya batsu pelaj no ba unason surong ubasyong basa anong thamai kat sanmer umdai banlong hakatak roko nga karpat yakino kino ki ba penmi yakum kan ga khubor kaba kim yo kaba tikna sngau bha wat nom ya pelaj tang ba shu padia utle ang kisentur ki jongphi sngau bha da perkhat bat sani bha knaban swaban pelaj yakano kano khubor kaba sngau si kamdai gane ka bersungtenat na kata kadau nga pendram jur yakino kino gwa pen sapriang klumar yakum gane kajat Kita ni panong lah kata. te nikong nga
sngo ban ai kuble ya pi kum ki lat patai ki bori boy news belas sngo ban wan ban pen sngo lem ya kane ka kubor ban tip sa ki pai nong song snong ka jalai bar ko we habide kane ka kubor ka ba pen sapriang lamler habide bo neu samla jong ni na ni nasional ban kumjur ang skwa ban pen sai swa habide ba kerteng kabding kong ude ka kerteng jong neu samla na ne nasional jong ude nason surong ude bal asong la sa na du la hela kha la hela san hang ne nasional jongi bat ka ketu ka kerteng ka viral ni kong hi ka de nabon surong te habang ong nabon surong ni ka de ka kerteng kenthe te ka basusi kalong kumne ba kibriu pat ha ka jing bom tip ya ka tendra ya ka sedang ya ka kut henry tang nabar ki yo i hakilat social media ha bide pa kerteng jong nason ki supen viral klumar namar ka jinga pher tang sida ki supen viral klumar ba bode ne ukna samla ba badon ya ka ne ka jingpang ba yo ya ka ne ka jingpang karena virus haba ka ba pensong ir hi brokwe ya ka than jongi sane se area bernihat tengah pempau ka jing susi ka bajur ya kitu kiba pen viral ya kane ka kubor namar uneu samla uder uwe naki isi member jong ka sing samla snong ka jongi uba ladon lem don kat lem bat ngi hakini kisngi ki balalek no habangi dangdon ya ka komiti jong ka isi member jong ka snong nga elade ngasngo ban kendet hadin bangayo ka kubor ka bangai haki social media kiwe na ki perlok ki jonga na po silong ki bapha nga lengbat kadur ha WhatsApp jonga ki ong bau neu khna ude na po berni te nga ong ya ki hoot ude na po berni ude na snong jongi tang ba une umdon ya ne ka jingpang sim lalet sata sabar kum bakila batai ha ka social media ba ong bakile ulet po UK but one no UK ha one phai no UK ha Delhi one sa Guwahati kane kalong ka kubor ka balam ler uneu samlahi udon rengkat lembat ngi nadu ki sengi ki por ki belelit no nadu ba sedang bakane ka jingpang coronavirus bakan sapriang ha situlup ka perthei bar ko we uneu samla udon rengkat lembat ngi hasnong ukem lalit sano ane banmi watna bar jongka jela ka jongiro sakiwe pat ki jela te pidan yu banai ka message nam tag tu ki bru ki baca penmlin bhaka ban phai ki fake information shubo kum ki jingja ki bana du mono ki bon rapat hakne ka por ka baya ki ya yu kum ne menta ngan su bu ka cingkerpa ka barit ka jonga kemat ki jong kitu ki pat ba nong song snong ha jelai barok kowe sngoba wat jumlin ban pensapriang yakini ki kubor kiba phimsim latip ya katandrai henry ba sutip lengba ya ting sintur jongno klem latip ya katandrai sngoba kiar ya kane namar kane kalong sisa ka papun keta ya kitrai met lane kitrai kerteng kumjuru ya kalonging longsem ki jongki kita kiba sa pensapriang namar kum balong kamanta uneu samla ha kine kisngi ke beleno kilayadon ka jinga keran pat nga uladon ka jing susi thang lade lado na barapa ulasa fliang hi sit kamtam hakari kane ka thandri boy jongi barok awe la sapriang baong bau neu khna udon ya kane ka jing pang virus te nga kerpat jur ya phi ki pat nong song snong sngoba to da bisar benia haswa papin pin sapriang ya kinu kubor iklem latip ya ketendrai nasdang namar ka ba lada fitip tang ya ka clear pat kile ka ba lada fitip tang ya ketendrai haba fitip ya ketendrai pide bentip ya ka clear haba fitip ya ka clear pide bentip ya ketendrai tikumta ngakat pat jur ya phi sngoba kiar na kinu ki kubor lamler ki ba pio klem latip klem yo jing sai tikna na nakaliang sorkar nane nakaliang ka health department kamtam lele habede bakane ka COVID-19 ka bala safriang bahamanta ha kane ka perthehi barokwe pat kumjuro ha kane kari India kumju te kumjuro aban supenkot nga ai kuble kerpang ya ki nurse ki doktor kumjuro ya ki officer ki balaya tristom
ban ker banda yang ngi ki pat nong song snong ha kane ka jala ka jongi ban lai yau neu jingpang ban sapriang ha kane ka jala ka jongi ting ai ka jing kuble ka bakang sapi bat kumjuru sakala longying longsem ka jongpi ba pilai ai kata ka bor ka met ka men sim ka jongpi ban ker banda yang ngi ki pat nong song snong ha kane ka jala ka jongi nga karmen skem bau bleu try kan rat ujongi undon lem nang kat lem bat phi bat kumjuru bau bleu try kan rat un riu sumar ya kane ka ri ka ba ik ka jongi bangin laj nau neu pang yau neu knyang jingpang kenang bakari ka ni song suk song sngan bat nginyo ya kamet ka bakoi bakia bat kumjuru nga karpa ya ki pat nong song snong hi ha ka jala hi barok kawai sngob ha ya buat bat ya brom ya ka ka baka sorkar jigla kala peniat ya kendon ki an ki kanun bat kumjuru ya kino ki benta ka balap tha da ka sorkar ka jala ka jongi bat kumjur da ka sorkar India ban puru burom ya ka khnang ma kane ka de namanta ka jonga jongpi bat kumjuru namanta ka longying ka longsem ko jongpi khnang bin laj na kane ka jingpang